की khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khan reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Hak jing thiar ulaba ubalane tangkat tu kan por ka Kynroh kala Khyllem mat kalaban nya kawi ka kali ka Pynieng Harud Surok la antad bagani ka jingja kala ja hak por khat ar siteng ai hak por siteng sngi mat kani ka Kynroh kala Khyllem ka de hak lenti ka bawan na laim khra ban mi shalo wala chumya ka kali ka bala Julor khambun ka de ka badan registration number AS01EN8084 omshim ladan satya bayo I hak por baja ni ka jingja bat wat utrai kaliru umpat TPA hadu kapor bu nonglung khubor upoi ha ni ke jaka Like this, right? Why is it like this? Because of the force of the water, this